Shubor nakaslem jong unongsan hima. UMDC kaseng Congress uba ba job pengrum hene kasngi ulapan pau ba un penkre ya ki election MLA house nem arhajar arpaulai na kaseng TMC shosho ulayo thuru bashen un sarung no syakane kaseng badmenta un let syaka constituency ban pensyai halor kane kaseng shosho ula ongru ba udan jingkermen ba kaseng kan su thiet haka jella bad ukermen ba ka TMC kan yo so jong ka jingjam Konferensi nga sa patay ang kapor kabaday ng pala pangan patay mentah ngray nganyakun ya ka ajar pula election. Join ngan skap shwa ya ka views yung ki nung Christian yung nga po konferensi but ngait pa nakajing pensultu yung nga ya ki baka ay karne ka TMC ngait pa makiro pensultu te ya kajing join yung nga te ngano pala panong namar pa kat ba kipat pa yung nga kinum ay ka Christian ngamar way ngan let kamot ngalom kumbangan no yap dai lada kipat ba nong Christian yung nga ki wan lang bat nga bat ki yo i nga kumutaw leader jong ki banyalam ya ki tenga ba katakan ni kapor yang nga kabangan rung ka TMC jela jong ni yo i ba kibun ki parti kimi lagi por ni i glami sa VPP glami bun ki parti te ka TMC kam di syu kaban ang kabadang thumay po jela jong ni namar ni kenmau bah kapor bah uporno sangma ulaju longru UMP nakanya ka seng TMC haki sinam gi bamensyua tenganget ba ka TMC keladon kibriu kela itu yu symbol bat nganget ba kipat ba jong ka khasi jantia bat garo rukumju kin ai ka jikersani ka TMC namar kioi ba hapo ka national level ka daitang ka Mamta Banerjee ka bala banyak kun yu Modi pada Amit Shah ban nginget ba daga jing treasure tom lang jong mangi baro ki leader hapo ki district repair ka TMC kan la ban sut hit bat minyo ai ka jing job hapo mulai ten rei ka ba ban ong pat ba kadai ka parti tumai nganum la ban accept ya kata namar ba ka parti TMC kadai ka parti ka barem ban minyo i bakat no ka jinglong dynamic jong ka chairperson barat ba ka Mamta Banerjee kadai ka beriu ka bawan hapo grassroots na surak ngalaban ong kapala fight naman ta ki rights yung kibaduk bat naman ta baro ki religion apo West Bengal then ray katay ka ideology ka ba penpoy nga bat kuiro masuka ban pentip sa pila banong ba hoy ngarangdan na kasang Congress ng parung ka TMC ba ngiladon ya ka review meeting ka ba nakalian yung party Congress bat nila pensyai ngila kita ki grievances jongi kita ki jingso jongi balay halo ka ne ba kararngon ki amali kila join ya ka Trinamool Congress padong ba mo nimla bangin warra yang ka personal relationship ka politics dehen ray bakim briu ba jajai briu ba ngalaya nanti batu bad dalelei ru ngilaya bam jalang ngilaya syonglang dalelei ru nganum pri re ka juga pliang daga bangaong bangan yele percaya bakim dalelei nganum yele percaya bakim andrei lada bakim ru dak ne kongres ne lada ulet chakoi koi ru ngandei wei nong kersyarat ba abe jo namar belai ngilai imlang ka jeng iet jonga batu te nginum la ra ban ong ba ka politik skala ban pensni ya kata ka jeng iet jonga bat ba meli pemerintah dalelei ru nganum yang ran ko ramra ngampak laban ong namar ba ka syong apo ka blok jong ka TMC hangnya ka po mauring keneng ka bakin na syong andre ka syong ka rajo ka blok desi lada isno ba yang aban nang punsyong syuaru mlelay andre ngan tray bet namenta ka imlang ka salang namenta ka jat ben riu namenta ka state ngan yat ban tray bet ndai re bangalong so ambitious banga kwa banyali amani palan andre lada ka blok hi ka ong ba hawai go ahead te ngan burom ya ka rajo ka blok namar ba nakaliang jong kakur jongi kakur pengrup titip ba hapo mauring keneng konsumsi kakur pengrup ki baya dei kur lang bangi kriam ki mau tho ki bun ba te nakalian yo kur kiladon katu kan ki kur ki ba lapun nga ki ba ong ban wan persyang ban ya nyo nasyane bakat tu ngaya nga tristom kam dei ke election la jong unrei ngakang pia thamdam nga tristom namta official candidate jongi te wallau kam sim job ru ndai ngisno ba ka jing job jongi ilayo hadu khan arah jar butam te ka arjar pulai kanum dei ka election ka basuk namar ba dese pila manong ka NPP ka ayo khasaw hajar but handrai nitep ba arah jar pulai ka UDP ka ale la ka jong ka VPP la ka jong ka HSPDP la ka jong kin bun ki party te hangtang in sa UI ba ka jing tharia jong ka but bat ka syong ki pat ba
bat nilayo siya ba hapo mauring keng constituency yoi ba ki pat ba kempet ya ka party henry ki pat ubrio nganget ba da ka jing kersian jong ki pat ba nila ban yo ya kata ka jing job bat ya kata ka ba ki ong pi na mauring keng ka syong ka blok bat hapo ka leadership jong macas ba yano kin ai ka tiket henry ngan burom ba ya ka rai jong ka blok jong ka tren mul hamne hapo ai lat ya ki nong yalam barang ba bakin penbek kloy-kloy ka party henry kindang bun pendang mi dari habang yo ipat mentah akan ngajeng persang joki ban penbek ngalaj ngejulong secretary hapo ka MPCC henry ngaru ngelasa remove katno ngelatri hitam na mentah UMP bedan boram jongi arajar katsau arajar kat kendai hapo West Khasi Hills district akan mau ba hapo mau tharaisan bat mau chunrut ngimdan MLA MDC jong ka kongres henry manga marwai ngayat pergi brio jong ka party hang tu katno bangin punjab dan boram yai bat henry mentang ngai iba ngala syaweng kum secretary ru te henry wala kataru kimpat cien si kata ka jing snow ko jongi ke bangila ai syaki ba kiriban penbet no ya ka party henry hadu menta ibawan ka party jongi kebot kidai brio bangim itu wan bat kam matuma na West Khasi Hills ke ba ngadang explore ki options henry ngan ya syaki ngan pensngau syaki ba kumno gisngau namar banganget ba dalade marway dalilay nganumla banlay ay kajing job i kadai da kajing kersian yung ipat ba kajing pe jonga ka bajing yo i jinga jonga te kala ka party congress namar ba yo i nang thi idon CLP leader barem mo balit ya TMC bat ngidon yo macal seba mangi baro cikatang ila jukwa yo banlong kung presiden jong ka party congress rei takabam yurat jong ka AICC kila hamburam syu ya kata karai ke bangila ada sign na kakot bangi kwa i macal spongrup kung presiden tedei kata ki bapenlong yang i ban redmond sim ban ka bapenlong yang i bang ngila syu control ba remote control na podali ya ke bangi la sign ban ong bain dei macal kumu presiden jong ka MPCC henry gibrat ya kata pat jongi hadas ben kadai ka insult yang i ki leader grassroots kadai ka insult ya ki nong mikmat baro ki MLA ki MDC la sign ya ka city ka bangi kershan doim doyap long presiden ni macal henry ni snow dan buram bat ni snow dan bok ba nyoi ba i macal yo penlong pat presiden jong ka ni ka party AITC ka ba kadi ka party ka ba ngala manong ka balong balance kami ka party ka bapet nyam ka bapet jat benriong rei nyoi bakat no hapo West Bengal kani ka party ka latrai pada ka jing trai borba jong ka BJP hakene ki election beladap hapo West Bengal nyoi kila pendan kam ya ke enforcement directorate kila pendan kam ya ke IB kila pendan kam ya ke parliamentary forces kila pendan kam ya ke home ministry kila pendan kam la dia borok ki government machinery henry ka Mamta Banerjee kala ban yakun bat yo single majority kepada ka khur katu kisi te daka